Kahenyo Trap Integrated Territorial Organization hito, kala ujor siya ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB, persya ya ka RNB Cement Private Limited, kapadan ha Umyam Ribhoy District, halor ka jingkeno baka ni karkhana, kalapan kenyi kikindon ya da Maryang, da kaba Punjabo ya ka leer. Ha kajing ujor bala Aisha member secretary ke MSPCB u president ke hitu uba Don Bokdkar bat u legal secretary Ushania Nongrum kila keno baka ne karkhana kalapen mi shibun ke jabok kelingka bat kata dem jabok kabar ben ha ki saudong saukun ba marjan jong kathan kaseng kapen pau ke jing sngo kya khamtam baka ne jing pen mi ya kata dem jabok kalong ru na ki weipat ki bentai ki palat ha ka jaka jong ki atos khana balashna kerpang kabala penlong ya kata dam jabo kabar ben bahkan penjabo ya kemaryang klem dashim ya kilat jingada kahito kala ongru bahkan ni jingpen mi tedam jabo kala penlong yi nong shong shnong hak shnong ba marjan bakin pen pau ko jing sngo kya ka bajur namar kala ban kta ya ka ke kya jing ki beriu ki jaka ram bat ya kamaryang kajing beteng ban penmi ya upui-pui kelingka bat kata dam jaklia kabar ben kala ban kata juru kham tami ki khulung khna ki teman bat ki beriu ki badan ki jing shitam penhiar mensiam kala ong kaseng kala kentu ya ka MSPCB bakan penlong mardor ya ka jingle jurem bat tokit benya ya ka ni ka karkhana bat ban penthikna ya ka jingbu renti ya ka an Air Prevention and Control of Pollution Act kat khandai spa prapway ka Environment Protection Act kat khandai spa prapun rio nalor ki wei pat ki kendon an ka hito ka kenturu ya ka MSPCB bakan bishar benya lai ki jingpen mi tedam kilong ne em lingba ki jaka balashna kerpang ne atos khana bat ban bishar benya ha ka bayadei bat ki kor ki bor bayadei bat ka jing telakam ya ka jingpen mi le er jabo kala ongru balada lap baka don ka jingpen kenyi kindon an ka board ka deban shim kila jingpen shitam persya ya ka ni ka company bat ban hukum ya ka ni ka company bakan shim mardor ka senjam ki badan kam kat kum ka an nalor kata kaseng kala kenturu ya ka MSPCB bakan bot dia ni ka jinglong jingman jong ka sun beneng hagi shnong ki badan marjan ka ni ka karkhana bat ban penmi pat ba ya ka kai phot jong ka jinglam Ini kalian jangka itu sengkeme ngelawan jenis Meghalaya State Pollution Control Board hadian ba ni yo ke jing ujor naki para dekot berkinong song jangka tan na pokmyam nong ster na stai te kila pha e ke ka video ka ba ka don ka leakage habi ada ibat ka wei ka cement factory ka bangi tip kertengkum ka RNB Cement Private Limited te hadin bangi i ka ta ka leakage kam dei shu ta kata ka pedem ko pemi nang ta atos khana la ne kata ka chimney smoke ndrei ka dei ka dust particle kata ka ong kanong no ka kti la ne uklingkar ubami nang to ka dei kata ka leakage ka ba ima te yaki video ling la yo ring gile pagi la dem IT yang ne apo office but shapi kilap taibor yo te na kalian ko jungi ni la yakren baku member secretary bopek akan kam Meghalaya State Pollution Control Board pangila IT ro ya ka jingu jor nan kata ka dorkas bat ila receive di kongs imne ibad di page hapo kan ka benta bat member secretary kumjo te na kalian ko jongki ki ong kim shong klikti ken le ikne ka badon kam bat hoy nadu u benai jong April bat June kala don kata ka city ka bakila ai shiki industrial estate hapo umyam ke baper ba kum ka jingkren kan ka Meghalaya State Pollution Control Board ya kata ka particulate matter PM10 bat kata ka particulate PM2.5 kila exit ya kata ka National Ambient Air Quality kamumut ke bambu jingma ya kata ka tong thain ka badan stai bat ka jing shim kya hi na ka seng hito namar bangim kwa ba ko umyam kan yo ya kanam kum ba yo ya ka po ka bernihat ka badang shen ba mdei tang nakapor skopor ba ngi ekran be kata ka ban haka jingra khe ka ta ka world environment day ndrei ka jing shisha pat ngi lab ba menta kumba life officer ka Meghalaya kal alom kum kata ka polluted area lar pipe chalo east jante hills Ribhoy district bat katu kan ne ki jaka ba umla bante kandon ya kata ka pollution but
ngi kenturu bat ngi penremru ya ka sarkar MDA ke ba island ya ki cement factory bat ya kita ki industrial ki bamla bante lakam kani brok hi ka dei ka jingkan sting ka sarkar bat la dengi pej kat kum kilat patai kubor ha jing jubab le ki minister i ba kim tip i shan ka environment ki su kren bebe bat ki ong ba ngi don kam da ka jing ujor ka jing complain hendrei ha ba ki don ke khmat ki dei ban pendon kam ni ka khmat bat ke jubiang ha ba klai bat di sungkhe hadu kata bat ni kentu ya MSPCB ba ka dei ban khang dam lada katai ka RNB kamla man pembiang kat ke kata ka jing don kam kat kum kan ke juk pementa bente lakam ni kata ka pollution bat lada kani ka office kamla bente lakam ngimban si nakalyang ka sengin sim de kiwi kilat klenti bat kan poiru shadu ka senjam lada kam biang kat kum ka ta ke kriteria kat kum ki jing ai jing mut jong ka seng hakani ka dorkas tamban seng ya haban lekhang he nomor ba bandring men si lene bandring he de kala air ka bajubo iki paradox para snam jungi ki ba shong sta chapo cha dong nyam komot nginum shong klikti bat nginum ai lat ya yano habe ya de bat ka ne ka benta nomor ba kila pengkhen hi kan bat hot kum ong amne ba ka napo ka MSB ru nang shen kala ai de ka notice sikitai bat ngila yo kita ka notice ngila i ru ba kila pengkhen kita ka air quality kana kalian ko jungi ngibu ka kruwa sikipat ba kidei ban pengor bat khamtam ki ba don stay chapo sadong stan ki ba yam ki badang don stay saja ka bagi don ki industri ba kim dei ban sus ngamjar hendrei ki dei ban mi ban keren wala da ubar jela bo shong shabe chabar state udang keren dong sungkha ya kata ka jing jobo kamai mariang jong ka brinyo tra ke jela me klia kumcho tangi le ki ba don hangne ki ba ngin hap im nya bam bat nya ba hap ya phang ne ni dei ban sim kha ba ni dei ban yada ya lakari bat ni dei ban pekngor hi kat kum bentang kum ngoi phi kat kum ye kata ba kilek inspection na kim lek hendrei ka wan ka wika shithi bang yo lingba kita ki source of information ba kila de apa e kata ka notice cheki ni ki industrial estate hendrei ye kata ka RNB cement ki ai ni ki mai kata ngimtip hendrei ka jing sam ye kata ka notice haba kila ai por apok sansi ban penbiang ye kata ke PCD ke pollution control device bat ki ki jing don kam ye kata tha oi nilai ba kila le te hendrei banong ba ki lej hi da kata ka manual inspection ngim nuat banong te nakalian jong MSPCB room member secretary bat ki bape yang tu kila ai ka assurance mana ba kin le ye ka bron kam te khanang ban kham ba tip kham ba ngan ini badai member jong ka umyam en batai kham ba ba ka katu kala air bat kata dam kumno ka affect ye ki nong song stai dekat kembujung i jonga ma ba katadam ka bawan tiki factory ka long ba sne hodu kata ba menteri mensir la not shot ka bawan ka step de bang khit cham step ka kali eru ka sop li sop tiki simen kim de shu tang kala air telong ka sne gen